Ka dei i Bah Divention Lyngdoh, i Bah na Mawkyrwat. Te nga wan hangne por mynta ban pynpaw ki jingeh ba nga ïakynduh ba ha ka jingthied jong nga ïa kawei ka kali, ka kali super kari. Te nga thied kata kali, nga thied, nga shim ram kein. Ynda la shim ram, hadien 6 bnai nga ong ba nga la kut ba ngan sa, da nga ïoh pisa na ei na ei. Hadien 6 bnai, 7 bnai ka lah ban long, 7 bnai 8 bnai ngan siew noh kein baroh. Te ki ong hooid. Te ynda nga la siew kata, ynda la poi 8 bnai nga la siew, te ki ot beit shi snem. Hadien nangta ruh nga ong to kam lei lei, namar ïoh lehse ka dei jingbakla jong nga. Te hadien nangta pat ka don sa kawei ka extra, ngam tip re ka extra aïu. Te ha ka por ba i buh ïa nga ban nga la phah kein ïa ka pisa baroh ban clear ïa kata ka ram. Kum mynta ki buh ïa nga, te kum mynta, kum lashai, kum mynta ngan ïoh pisa shano kein kyrkieh kyrkieh mo. Te nga wan kum la shi sngi kein. Ynda nga wan kum la shi sngi pat, ki ot kein ïa nga. Tang shi sngi ruh ka ïapher. Ki la ot tip haduh ngam kynmaw bha shuh, tang ba 2000 ka lah ban poi hi. Te ynda nga la clear kata ka loan, te hadien 2 bnai duna, ka NOC ruh ngam ïoh. Te ki ong ka NOC hapoh shi bnai la dei ban ïoh. Ha jingshisha ka NOC kam shim por than haduh shi bnai, hapoh 20 sngi la ïoh hi ka NOC. Te haduh 2 bnai duna ngam ïoh kata ka NOC. Te ha phone pat ka shu wan mih ka message, shu wan paw ka message ba hap leit ban siew kato ka ram ba nga shim. Ka ram ba nga shim ba nga dei ban siew shi bnai ka long 10,900. Te ka wan kata nga phone kein. Nga phone ïa uto ba trei na Mawkyrwat, i ong ba to kam lei lei namar haduh bym pat ïoh re ka NOC te ka poi beit kata ka message. Nga ong to. Te hadien nangto pat la dap sa jan dap 2 bnai ka wan poi diang kein kata message. Te nga phone kein ïa uto, uto pat i ai phone number i ba trei shane sha Mahindra Finance. Te nga phone kein nga kylli. Ynda nga kylli pat i ong hana ba ka bounce ka cheque. Te namar por ba nga leit clear kata ka, ma nga ka long 44,218 tyngka. Te ka cheque jong nga pat ka long 90,000. Bad sa kawei ka cheque i hynmen ba i ai i hynmen namar nga mut ai da ka cash ruh i ong hana ym lah ban collect haduh 2 lak. Te nga ai noh da ka cheque i hynmen kein. Nga ai da ka cheque i hynmen. Te i accept ïa kata ka cheque. Te ar sngi ka account jong nga ka la ot. Te ngam poi pyrkhat shuh shano namar ka cheque jong i hynmen te ngan tip shano mo. Nga kylli balei ka bounce, i ong hana bym don pisa. Te nga ong ïa uta i hynmen, nga ong mynne mynta pat nga ong ïa ka pisa te ka don. Tang ba ha kita ki por ka don ka pisa tang ba kam dap 1 lak. Te ha jingshisha ynda ki la leit sei kine ki Mahindra Finance ïa kata ka pisa te namar hangne ki leit 1 tarik. Te da ki leit 1 tarik da kam don kata ka pisa te ha jingshisha ki la dei ban phone ïa nga mo. Ki la dei ban phone ïa nga ba kam don pisa ba sngewbha ban thep namar ïoh kan kiew ka interest jong phi da phim pat siew, da phim pat clear ruh kan lah ban pending ka NOC. Ha jingshisha ki la dei ban phone te mynnin nga kylli ba mynno phi phone ïa nga, ai ka record ba phi phone ïa nga namar ngam ïoh te kata ka call. Te i ong hana, nyngkong i ong hana phone ïa phi teng teng ym ïoh, teng teng kam biang re ka line. Te nga ong da kam biang re ka line ma kane ruh ha jingshisha naduh 1 tarik haduh 5 tarik phi la dei ban ïoh shisien ban phone mo. Te haduh 20 tarik phi phone ïa nga, nga ai, nga pan ka record mynnin i ong hana 20 tarik. Te haduh 20 tarik i phone ïa nga. Te kata ruh nga la ïathuh ïa uto nongtrei shatei sha Mawkyrwat. Te ha jingshisha i la dei ban phone kein ïa nga. Sa kawei ruh ynda ngi ki customer ha jingshisha ngi ïoh jingïarap kein na kato ka Mahindra Finance namar ba ka la ai ka loan ïa ngi mo. Kito ruh ki ïoh nong ïa ngi, ngi ruh ngi ïoh nong ïa ka ba ka la ai chance. Ha jingshisha ki dei ban pyrkhat kein ïa ngi. Da bakla ma ngi ki fine. Da bakla ma ki pat ki kynnoh kylla ïa ngi ba phi bakla ma phi. Te ha jingshisha ka fine la dei ban fine sa ma ngi kein ïa ki. Balei ki fine ma ki ïa ngi? Ka pisa ba nga dei ban siew ka long tang 1 lak. Hadien nangto ar bnai duna ka long 1,05,190. Te nga leit kren mynnin i ong hana to ngin ïa map noh tang 4,100 tyngka phin siew. Nga da lei lei ruh ïa kane ka pisa ngam siew re namar nga la dep clear te. Ha jingshisha da phi phone ïa nga naduh ba ka bounce ka cheque nga la dei ban tip kein da kam don ka pisa ruh ngan leit thep noh. Ngan ong ito hynmen ba in leit thep noh. Te kata ka pisa nga ong nga ngam siew. Te ki la ïakren ma ki ba kin sa siew ma ki kata ka pisa. Te nga kylli pat uto u nongtrei sha Mawkyrwat u ong hana nga siew tang ma nga. Te kane ka dei ka jingkyntu ym dei ba nga thad ïa ka Mahindra Finance. Te nga kyntu ïa kine kiba trei hapoh Mahindra Finance ba kin long ba kin long smart kein ban trei kam. Kim dei re ban buhteng. Kane ka dei ka jingbuhteng te ka dei ka fault jong ki, kam dei re ka fault jong nga. Te ha jingshisha ki dei ban pyrkhat kein ïa nga ruh ba kin map kein ïa kata ka 1 lak. Nga kylli pat sa ito iba trei na Mawkyrwat namar i don mynta lang ba nga la shim ka kali. Nga kylli i ong hana leit siew noh da ka cash 1 lak tang ba ka NOC um ïoh. Nga pat mynne nga dom kein ïa u, nga dom ïa ka Mahindra Finance ruh. Nga ong kumno ba phi phah siew nga 1 lak ka NOC ngam ïoh. Ka don jingmut aïu kein ïa nga ban thied kali ka NOC um ïoh namar ka kali ram. Ka long ba nga shu leit tuh kein ïa kata kali. Nga ngam kwah re ïa kata ka pisa jong ka company. Lada nga bakla ma nga, nga siew. To por shisien ruh nga bakla ma nga, ka dei ka fault jong nga, nga siew kein ïa kato ka pisa. Lada bakla ma ki pat ki kynnoh pynban ïa nga te, kane ngam lah ban pdiang da shisha. Da lei lei.